khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka TMC uba mihkhmat na Mawsynram Constituency, u Bah H.M. Shangpliang, u la jubab ïa u Bah Pynshngaiñ N Syiem, uba dei u MLA barim ka Mawsynram Constituency, uba dei ruh mynta u MDC ka Congress uba mihkhmat ïa ka Mawkhar Pynthorumkhrah Constituency, da kaba plie ïa ka madan ïalehkai football kaba la mang pisa da ka skhim Border Area, kaba long mynta ka sngi ka 26 tarik Rymphang 2022. Kane ka jingjubab u Bah H.M. Shangpliang ka dei hadien ba u la ïohi ïa ka jingkren jong u Bah Pynshngaiñ ha kawei ka jingïalang jong ka seng Congress ha Mawsynram, hadien ba u Bah Shangpliang u la mih noh na ka Congress ban leit rung noh sha ka TMC. Namar u Bah Pynshngaiñ u la kynnoh ba u khlem leh ei ei ïa kane ka jinglong MLA ka jong u. Bad mynta ka sngi u Bah H.M. Shangpliang u la jubab ïa u Bah Pynshngaiñ da kaba pyni da ki kam ba u la plie syndon ïa ka madan lehkai ha Jyllep bad ïa ka lynti ïaid kjat. U Bah Shangpliang u la buh ruh ka jingkylli ïa u Bah Pynshngaiñ ba u leh aïu ha kine ki 10 snem kaba u long MLA, kaba ma u lei u la long syndon kum u syiem khynnah jong ka Hima Bhawal, hynrei u khlem wanrah kano kano ka skhim pynroi na ka bynta ki paidbah jong kane ka hima. Ha kane ka sngi plie ïa ka madan ïalehkai la pynlong ïa ka football final ha kaba ka Pomblang ka la jop ïa ka Jyllep. Kumjuh ruh ha kane ka sngi u Bah Kensing Lynshiang uba dei u President ka Mawkynrew Block Congress Committee, uba thmu ban aireng ïa ka election MLA ha u snem 2023 na Mawkynrew Constituency, u la long kum u symbud kongsan ha ka jingdon lang ki rangbah shnong, ki riew rangbah bad ki paidbah kiba la wan ban sakhi lang. Ïa kane ka sngi kaba dap da ka jingkmen ïa kane ka thaiñ jong ngi baroh kawei ban pyllait paidbah ïa kane ka madan football kaba ngi la ïoh ban ai na ka liang ka skhim Border Area ban pynlong ka jaka ïa bynta ki khun samla jong ngi ba kin ïoh ban pyndonkam ïa kane ka madan. Ka liang ka sorkar ïa ka skhim na ka Border Area ngi la ïoh ïa kane ka surok baroh kawei. Te ha kane ka por nga pyllait paidbah ïa kane ka surok ïa bynta jong phi ki nongshong shnong. Ban pynshai kawei ka kyntien kaba dang shen kaba u MLA barim u Bah P.N. Syiem u kren hangtei ha Mawsynram ha ka sngi ba u wan ban lum ban lang ïa kita ki paralok Congress ynda u la rung ha ka party Congress. Kata ka long ynda nga la mih na ka party Congress bad nga la join ïa ka All India Trinamool Congress. U kren ïa ki kyntien u ong, aïu u Shangpliang u la leh ïa bynta ka constituency jong ka Mawsynram? Ki skhim aïu ba u la wanrah u Shangpliang ïa bynta kane ka constituency Mawsynram? U ong ha kine ki 4 snem u Shangpliang um shym lah ban leh kawei ka skhim ban pyndep. Ko Bah P.N. Syiem, mynta ka sngi nga jubab ïa phi da kaba nga ong, kane ka dei ka sakhi. Kane ka sakhi nga kwah ïa phi ba phin wan peit hi da ki khmat lajong. Ba phi phi la long u MLA ar term na kane ka constituency, bad phi la long ruh u Syiem Bhawal na kane ka thaiñ. Aïu phi la leh ïa kane ka thaiñ jong phi, ïa ka thaiñ Bhawal? Hynrei ma nga, hapoh ine i 3 snem nga la ïoh ban pyndep kat kine ki skhim kiba heh. Kata ka long ka jubab ïa bynta jong phi Bah P.N. Syiem. Haba phi kren ha khmat ki paidbah, phi buh ka jingkylli aïu la leh u Shangpliang. Kane ka dei ka jubab kaba nga kwah ban pyni ïa phi bad sa haba phi ïaid nangne, sngewbha sa da rung ban wan peit hi ïa kane ka madan. Paralok baieit, ngam dei u briew ba shu kren, hynrei nga trei artat. Haba nga ai, haba nga ong ngan sa leh, ka kam ruh ka bud dien. Ki don dang don bun ki skhim kiba nga lah ban jer kyrteng, hynrei ka por kam shah. Hynrei tang kata nga kwah ba phin kynmaw paralok ba ïeit. Kaei kaba jia ha kine ki saw snem, kaei kaba phi ïohi da ki khmat lajong ha kine ki saw snem, kin long ki sakhi ïa bynta jong phi bad jong nga. Ynda ka por ka wan ha u 2023 ngin sa ïohi. Bad phi ruh phin sa sakhi lem ba phin kyrshan ïa ka hok. Kane ka surok kaba ïaid nangne na ka shnong jong phi shaduh sha Dangar, shuwa ban long MLA ma nga ka long kumno? Mynta ka long kumno? Ha ka por ba nga dang canvass nga kynmaw nga ong kumno? Ai por ïa nga 6 bnai ngan pyndep ïa kane ka surok lada phi jied ïa nga kum nongmihkhmat jong phi. Thik hapoh 6 bnai kane ka surok ka la sdang ban treikam, bad hapoh 8 bnai kane ka surok la ïoh ban pyndep. Bad kumba ka long mynta, kane ka surok ka la jlieh kumne, bad la suk ïa ki kali, bad la suk ïa ki nongleit nongwan ruh. Ym dei tang kata, nga kwah ban pynbna ha khmat jong phi ha kane ka por ba ïa kane ka surok naduh mynta Mawphlang haduh Balat ka la ïoh ban pynrung hapoh ka skim, bad nga la ïoh ban pynkren ïa u PWD Minister u Bah Prestone Tynsong, bad kan sa rung ïa kane hapoh ka skim jong ka Central ban ïoh ïa ka sanction kaba 50 klur tyngka. Paralok ba ïeit, ym dei tang kata, ïa kane ka surok kaba la sniew eh mynta kumba ngi ïohi naduh nangtei na Kynrang haduh hangne ha Pyndem Sohsaw haduh Jyllep, ïa kane shi bynta la ïoh ban pynrung, bad nga tharai ka sanction kan sa wan noh shen ba nga la dep ban bud dien na u engineer PWD jong ka Mawsynram ba nga ong ïa kane ka surok kaba ka la sniew eh naduh na Kynrang haduh ha Jyllep ngi donkam ba ngin pynbha ban repair ïa kane ka surok. Phim donkam ba phin kren, phim donkam ban dawa, phim donkam ban ong. Nga haba nga ïaid ïa kane ka constituency, lehse nga lah ban kop bym pat don MLA kum ma nga ba ïaid ïa kane ka constituency man ka sngi. Ngam ju shong thait ha sor Shillong, nga hiar ïa ka constituency baroh kawei man ka sngi. Haba nga ïaid ïa kane ka constituency, nga tip kham bha ma nga hangno ka don ka jingshon bad hangno ka don ka jingthar. Ba ngi la ïoh ban pyndep ïa kane ka madan kumne kumba ka long. Ïa kane ka skim ngi la ïoh ban pynrung na ka Border Area Development Scheme. Bad ngi la ïoh ban ai ïa ka sanction kaba kham pahuh. Ynda ngi la ïohi ba ngi donkam kawei ka madan kaba heh ha kane ka thaiñ jong ngi, kaba dei ban long kawei ka madan kaban long ban ailad ïa kane ka thaiñ Bhawal baroh kawei ban pynlong ïa kino kino ki kynja tournament ha kane ka jaka. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka madan la ïoh ban pyndep hapoh saw bnai kumba nga ïohi ma nga. Ha ka por ba dang tih ïa kane ka madan, phi lah ban ïohi ban sakhi ïa katei ka lum ba katno la dei ban tih ïa kane ka madan. Bad ka don ka riat ba nangne shatai shakhmat. Hynrei mynta ka sngi ngim ïohi shuh ïa kiei kiei baroh. Ka la long ka madan kaba heh, kaba heh tam ha kane ka thaiñ Bhawal jong ngi. Ym tang kata, ngi la ïoh de ban plie mynta ka sngi ïa ka surok kaba ïaid tawiar naduh nangtei na PWD, na ka surok PWD, pyllun ïa kane ka them baroh kawei bad ka mih biang shatei sha ka surok PWD. Ka la long shisha ka kabu ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong Jyllep, ba phin ïa ïoh ba phin buhai shnong shathie shathem. Mynshuwa ym don mano mano ba kwah ban leit ban shna ïing shatei, baroh ki tur shajan surok ba ki kwah ba kan suk ka leit ka wan ïa ki. Hynrei mynta da kaba nga la ai ïa phi kane ka surok kaba naduh nangtei ter ter kaba ïaid pyllun ïa kane ka shnong jong phi, katno ka la long ka lad ïa phi ba phin ïa thied ïa ki khyndew shathie shathem bad phin ïa shna de ïa ki ïing ki sem jong phi. Kata ka long ka planning kaba nga ïohi jngai ïa bynta ka shnong jong phi, kaba phi phin ïoh ban dang pynheh pynroi ïa kane ka shnong, ba kan dang kiew ka shnong bad kan dang ïoh ban pynïar de nangne shatai. Kita ki long ki jingïohi jngai jong nga kum u nongmihkhmat jong phi.